Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kaseng KSU mau kerwat circle, kala penrem jor ya ubriau ubana East Castles District, ubala pet nakajaka shong quarantine, bat wan bo pat ya kalok jong u, syakpo karang thong Primary Health Center. Hakasau terek mentau nailar arajar arpo. Bat kani kejing yo alat bandrong to uni ubriau syakpo Southwest Castles District. Kala bo jinge rupan ya ki sispa prapulai ngot ki pajba nakathan rang thong bat mau kerwat. Kumta halor kene ke KSU mau kerwat circle kala dawa na ki board penyak district jong ke Southwest Castles District. Bakadai ban ujor da ke ijahar persya uni ubriau ubala penjenja di ki pajba bat di ki board penyak district jong kene ke district. Shosho kasang KSU kala ongru baki board penyak district jong ke Southwest Castles kadai ban pensyai bakumno uni ubriau ulalait sok na ke checkpoint jong kene ke district ke badan ha jaran. Kasang kala kenturu iki board district baki dai ban apshwa ban 4 kerke ban pleno ya ke Rangthong Primary Health Center tat hadu ban dayo ya ke report RT-PCR test kata ya ki primary contact bat ki high risk contact. Ke KSU kala dawaru badai ban thongno mardor yau MBBS doctor ha Rangthong Primary Health Center namar kumbakalong hadu menta hagani ke PHC 4 dan MBBS doctor. Tinaglang jongi ngi seoban ngidap ra kecing sokya bat ngi bu kecing keli ya ka district administration ba hakar kurkom uni bru uyurong da kabasok hakan kadong than jongi gaban kong rong la ula dep pak check nem haga jaga ba ki la ya ka checkpoint ham te jaran nangta kumlo du bru uyo ban mi da kabasok na ka karantin jong sarkar ban ibu kecing keli ya ka health department bakan ai kecing kersyai bakan ai ke jubab ngi ki pajba jo kadang perkatan kumno kat ka karantin jo sarkar kamdon se kita kinong ap ki ban abi gitu ki ba sa karantin to kar hadu ba uyo ban me de ko basok bat ban yo ban poi hadu kan ke ka jongi nang tangi buru ka jingi dawaru na ka decision ka district jongi ke decision ka Southwest Castles District ba kan subhaban file FIR na kata jong ni bro ubalapan Kenya ka an habukum kan ka por bat ulawan raru bat bu kecing ma ya kadong ka thangi bar ko ai hadu menta ki don da ki spa tele ki ying ki balahap ban an le ka home quarantine bat kalau bu kecing jenjar na ta jong kitu ki longi long sem na do ka bam ka de ki wi pat ki jin kam na mar ba ki lahap ban susong la ki jong ki sem da la su ban me CCA ni dawaru na ka sarkar bagay pensistem tengah ya ki bakum kini ki breu ki belum kinong penjat ki imlang kasalang karena du mentana kali ha ka district jungi ki Southwest ni danglong ka district ka ba ngong gede ka covid free ki ka district ka badang lat na uni knyang jipang covid-19 dan rei na kini ke jinglong thumur jong ki no penjat jong ka district le ki nang penjat jong ka health department ngila manong ba ka ba penlong ba ka district jungi menta kandon hapdeng jo kecing songs air barngi dawaru na sarkar na nu breu balada jia ba kandon positive test hapo kene ka district ke jongi na kaliang joni breu lane na ka sarkar health department ka haban siwi ka balut ksan jo kitu baro kilongi long sem lane kitu ki breu ki ba hable ki home quarantine ha jong ki sem kisna pitha bat kajing bumdan doktor MBBS apo Rangthong PHC na kaliang juga seng snow ban kentu biang ya ka sarkar ba kadai ban phakno wood yo doktor badai ban pet ban khme ya kibreu badai na po katu ka thain mar kumbolong ta kajing jelai jong unu kunyang jingpang covid-19 hang ni po ka jela ka jongi labu kajing ting kajing sir ikipat ba jong kani kadong kathan jong kumta na kaliang jong kaseng ngai ban biang baka sarkar kadai ban kamdai ban su ino syra ya ketu ke PhD hang tu klem dadon doktor ban pet ban sungar rai na kaliang jongi ya ngi kentu bakan phakno mardor doktor MBBS nang ba online na KA jingma ya pajba jong kani kadong kathan